Kumoong i doktor ka jing aitika hakani ka center kalong kababit kababyang ti Clemdon shu ka jing du jong ka jing im jong kilong kami kiba armen snobha wat tin ya ka jing aitika ketika kandai ka ikhtiar ka baklan bah ka banyada ya ki kun ki jong pi hakapor baki he kisan nim day bandon ka jing artatin bat ban subas niu yala ka jong ka sorkar num don ka sorkar ka ban penyap ya upat ba ka sorkar ka penim ya pi bat ketika ka dewe ka daw ba ka ba kongsan bah ka ban penklan ya ki kun ki jongi hakum ka ni ka juk babon kita kijat jing pang bon ki kenyang jing pang ki bami bat ki bawan pau nakapor sa kapor bat ki bas ngau sir kai khat sngo bahaw wat it no ya ketika namar ketika kalong ka badon kam ka don ka jing benyaw halor ka adhar balay pi subas niyo ya ka adhar ngangam pat songtu tang bangala ya syembat pon kinong pang ha kani ka jala ka jongi ki bapoy ha ka khat jong ka jeng jenjar tang namar bah ka por bakikot kikia kimtre ban register ya adhar banyo ya ka MHIS card mentang ni don sa ka CM plus kata ka CM plus lelay kadai ka benang pen kraw susu ya ka senyang halor ka sanlang iwe ilong yeng hakapor bapan ka jingpang ka basyakay ka jingpang uklong snam ka jingpang liver ka jingpang ki kidneys ka jingyo stroke bat kiwe ki balong bajlan kata kam sumat di kini ki officers hangni kini rap ya pi nakaway kapor syakaway kapor banang smutu susu ya ka jing koridor jong kasmat card lada pi subas new ya ka smart card kamod pin sapoy ha ki jing tiba numdan mano su banyarap yapi lat stang ka shimram bat ka jing bendi lut iki jing don jing em haki long yeng ki long sen ki pon hajar telikum kita ki jing ya thu kana ki bangayo snow man kasngi lakum no shipo kat sansin sisngi nakinong pang ki badon hakaleng jong ka jala ka jongi si hajar ngo ya ka jing wan ka jong pi si ka ni ka program kum kinong song snong kum kinong kit snong ngakermen bakani ka PHC ki attendance ki nong kum ne man kasni barokot ki batray ka ni ka PHC ki di banwanang ne man kasni Dr. Shimkia ya kami ka de ka responsibility jong pi mat si hajar ngo ya ki jing ku parok ki bangiyo ha ka ni ka jing nong ya lang jumi mangin serve ya fiki nong song snong hakarukom ko pit ka babyang ban ka babahatam siya jango ipi baro ko le